Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association, MGSPHSVA, ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka jingïai kyntait jong ka sorkar ban ai hok bad burom ïa ka aiñ kaba ai jingbit ïa ki nongdie madan ban shong dukan ha Khyndai Lad Shillong. Ka seng ka ong ba kim hun satia ïa ka jaka ba la ai sha ki ha parking lot jong ka MUDA. Namar kata kam shym la biang satia bad kam ïapher shuh na ka jingdawa jong ki. Halor kane, ki nongkitkam jong ka seng ryngkat bad ki paidbah nongdie madan ki la mih paidbah ban leit tur sha Secretariat bad ha katei ka jingïalang ki la pyrta shla ban dawa ïa la ka hok. Ki la dawa ba ka sorkar ka dei ban sngap bad shim khia noh mardor ïa ka jingdawa jong ki. Ha ki placard ba ki la rah, ki la thoh da ki kyntien kiba dawa, sangeh ka kyndang be-aiñ bad pyntreikam mardor ïa ka PTVC, hynrei haduh mynta ym pat shym la ïoh kano kano ka jubab na ka liang jong ka sorkar. Ka tnat sorkar ba dei peit ïa kane ka kam, kata ka Municipal Board ne ka MUDA, ki la shu leh ïa la ka kamram. Ha shi taïew ba la leit noh, ka tnat municipal ka la ai jingpynbna paidbah lyngba ki tinghung pynsawa ban bthah ïa ki nongdie madan ba kin pynbiang ïa ki kot ki sla shuwa ban da weng ïa kito kiba pynwit ïa ka lynti ïaid paidbah. Legitimate demands, our protest is constitutional. We are not worried. Ka long kumne, jingshisha kine ki nongmihkhmat hangne kiba dei peit ïa ka Urban Affairs, ngam tharai ki patiaw ne ki sngewthuh ruh ïa ka aiñ. Kin da sngewdonkam ma ki ban kynduh ïa ngi, ba ngin batai, ba kin tip ba jia aïu ha madan, ba kumno ka don ka jingpynkheiñ aiñ, ngi kloi ban leh kren. Hynrei mynta ka demand jong ngi ka long ba ka dei ban don ka immediate Provisional Town Vending Committee. Ma ngi ngi dei ki dkhot jong kata ka committee, mutdur ma phi. Ngi ki sur jong ngi ki khlem sngap. Ki shu leh marwei kumto. Te ka la long be-aiñ, ka la long against all the orders of the court. Ka la long kumba ki pynïalam thame, ki pynthame bad ki ïalam bakla ïa ka court ruh. Te ka dei ka sorkar kaba long answerable sha ka court. Ma ngi te ngi shu kwah beit ba kan ïaid beit ka aiñ, ym dei ba kin shu leh tang dep. Namar ba phi tip hi, kin da don ki aiñ makhana ruh. Lada ym pyntreikam kane, kin bun kiba shim kabu ïa ka aiñ. To ka la don ne ba communication na Secretariat ko ki? Em, ka don re. Em, mynnin ngi la thoh ka shithi sha Urban Affairs Minister ban ong ba khot ïa ka file na Provisional Town Vending Committee bad na ka Municipal Authorities bad na ka Urban Authorities. Khot ïa ka file kaba naduh 2016. Khnang ba kin sngewthuh kane ka jingïakhih ka dei kaei, ka nongrim jong kane ka jingïakhih, bad khamtam ba kin tip kito ki shithi kiba ngi ïathoh ha kine ki sngi ba la dep. Ban kdew ba balei ka don ka jingkhoh kaba treikam bad balei ba hap ban pynbeit. Te nga tharai ki hap pyndep kamram shuwa ma ki, hap pule kot shuwa khyndiat, hap peit ïa ki shithi. Namar la bun ki shithi ba ngi phah. Hynrei kim ju ïa pule bniah, kim ju ïa pule jingmut. Ka sa poi phi shane ba ki riew madan ki hap ïakhih, hap ban dawa ïa ki hok. Kum ka nongrim ki vendor hato ki leh kumno, ki shong leh hangne tang bym ïoh kano kano ka jubab? Ym dei ka jubab, ka dei ba kat kim pat pyntreikam hok ïa ka aiñ. Dei ma ngi ngi dei ki member PTVC kum nga ong. Dei ma ngi ban ïarai ïa mynta, hynrei ki khlem sngap ïa ngi. Te ka long ka la poi bit shisha ïa ka jylla ïa ka kawei ruh. Bad haduh ba kin da pyntrei thik pa thik em, ngin ïai bteng beit ki jingïakhih ha ki har rukom, katkum ba la ai da ka aiñ kti synshar ïa ngi ban ïakhih. Te haduh mynta lei lei ngi la cooperate bad ka sorkar. Dei ma ngi ruh ba pynwanlam ïa kane ka aiñ ha jylla Meghalaya bad ngi cooperate bad ka sorkar. Hynrei lada ka sorkar ka kwah ban shim kabu bad ban pynkheiñ ïa ka aiñ, te ngi ngin ym cooperate. We will have a non-cooperation movement. And kata ka lah ban shim kano kano ka form, no?